Ngin leit syak Assam wat la ka sarkar kala kinyat juborengi bat la da kampen bait da kumwei ngimman se ban leit shadow Supreme Court ong uba inos Jimomin Vice President ka Malangona Area Development Organization. Kajingnya soya ka sekolah penbait put happening ke jela Meghalaya bat ka Assam kade ka kam ka bala shulet lendet claim da bishar bnia ya ka jingkwa jongi paidbah ong uba inos Jimomin Vice President ka Malang Area Development Organization. Uba momin ula terting da ka baong baka sarkar MDA kala shum menjur matla ya ka jingya penbait put bat ka Assam da ka bako ngo kat baong ka Assam namar kala shum menjur claim da bishar bnia ya ki jaka ki puta bat kishnong ki thau ula pen pawru ya ka jinglengo namar bo konrat kongkal sangma ula ong baka jingya penbait put kalong katkum kamap bala draw da ka sarkar Congress House nem arja khatwe kumtala da ka sarkar kale jubor kumne kimman se bande war chadu ka yeng bishar bandawa ya ka hok jongki